Ki pai rengai jong ka jawai diocese ha kini kisngi bat kitayo kila dap da kajing kemen ka bakarau haden balayo ya ka kubor balajet ya Father Ferdinand Dakar ban long i bishop batamai jong ka jawai diocese. Satang kato kat Nepor en penkentang bishop no ye ha parish umulong ha kini kisngi uturai ka sitarik jong menai risau arja arpolai ha ka por shipa bejim instep. Na kaliang jong kini ke channel jongi an pen i shapi ki pa jong blei ya barok ki benta bekongsan jong kini kesngi ban pen i ru hapi ya ki kato kat ni ki benta bekongsan jong kemas benengkong jong i bishop batamai jongi ke ban salong ha ka atrek jong benai risau arja arpulai ha ka por arbeje no sngi. Na kabenta kacing pediang burom ya bishop batamai jongi ki pai rengai ngado kini ki a lai sngi baladap ki dapan krep ha hang ni hayeng bishop lombi sentu mi mentudu balaju i hang ni ya kacing pen itenat ya ka pelau yeng bal ya ki benta baphe jong kini kacaka ngi kermen ba kicing dawai jong ki pai baro kidang yai peteng hado menta na kabenta i bishop jongi bat ngi kermen ba ki kam baro hapok ka diocese kin yai bait bar kin job da kacing kerku jong blei.